Kumno phi sngew mei ha kane ka sngi Saitjaiñ? Phi sa ïalam ïa u sha ka duwan. Phi sngew kumno? Nga sngew tynnat ban sngewkmen haduh katta katta phi dei namar la don lypa ka jingthmu la duh ba dang don hi u kpa di don lang di ïa khlaiñ lang ai te. Te long nga lei mynshuwa phi dei ba nga shu hap kurim te. Te na ta ka dei te nga pat ngam ju ong hi re ta kpa im ïa bun ïa nga ngam ong hi re nga shu duwai ïa lade. U long niam aïu? U long Khasi te phi dei ni ki ba khlaiñ ma ka long Khasi. Te na ta phi dei pat nga pat kan ïa lade nga la duh jingkyrmen na. Te nga ong kan ngam ong hi re ngam ju ong hi re ïa leit lang noh nga. Nga sngap sngap na nga shu duwai U Blei re. Ni nga shu duwai beit man la ka por nga ong. Pynphai Blei sha ka jingma namar la duh jingkyrmen mo. Te la ta kan skui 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 pat. Ong lade pat kan. Ong to ïa rung balang noh to pynrung balang noh ki khun baroh khon. Te nga ruh ngan rung balang noh. Dei phi la long Khristan lypa? La pynlong mi te la duh mynshuwa ong. Da ta kan da la dei pyn ta kan nga ong kan phi long phi rung balang noh ong ba ki khun ki rung balang noh baroh khon. Ta la rung balang pynrung balang ki hani ha ïing ai ruh phi dei pynrung Bishop Victor. Bishop Victor. Ka pdeng shong hapoh ka parish Laimir. U long parish priest hapoh. Hai tu shipang u Deacon Likat ha ka jinglong khyllung khynnah jong u. Te mynshuwa phi dei kat ba dang rit. Tip sngew ruh tip sngew haduh katta katta namar phi dei ri thuh kata bun bha bun bha te ki kam ki bule. Namar ba long ba smat ba sting mo. Dang leit skul, mynta leit skul sha Rangbibi. I khie mynstep katno 5 baje la khie thik. Te i la tiew mynsiem, la tiew mynsiem, la ti la buh ka kot ruh, la buh ka jyntiam ruh, aju, la khreh kot, la shet mynsiem, la shet jynta, la khreh ka bam. Kumta ban leit skul te phi dei, ban song, jia song kumta. Te kumta i la pynbiang ruh ha ïing, pat i la pynbuh kum ka jynta pa ban bam ma ïing, ma ïing ong ban ïa ïoh bam ma ïing. Te kumta i la khreh leit skul, i la khreh i la dih i la lait kan. Kumta da wan pat la skul ruh phi dei. Ym ju shong hi tang mar wan na skul la shim u khih um la leit tong um. Wan ba tong um phi dei te la khreh kot. Te la dei ka por la dep khreh kot te la dei pa ka por bam por 6 por 7 baje te phi dei. Te la trei ka kam dang rit namar i long. Khamtam ruh long uba tip sngew ba jem dud te phi dep phi dei. Ruh ba jem dud ba pat ban da pynai liam pat ïa ki para ruh ba kham sngewthuh ong. Hynrei ki ïa sngew. Ka bad ki sap Blei ki la paw naduh dang khynnah. Naduh dang khynnah. Wat da mynshuwa phi dei la long kam ba phylla. Ni u don ha ta ka jingpang phi phi dei. Don ka kynring kane ka khawa te. Hynrei da ka kynring kumta phi phi dei nga ong. Na pha khiam ruh ong ym don thied. Da shim dawai ruh ym ïa die. Te nga pa nga shu ïa lade pa nga ka kmie nga shu ong beit. Ngan da ai khun nam na Blei ngan pdeng beit ïa ka ba Blei u la ai te phi dei nga ong ta. Te ma nga ai ka ai phi dei na dei ka por nga da pyndik tang dawai polio shi drop. Kumta la ïoh juboi. La biang la pura beit. Mut ka dei ka polio mynshuwa. Pyndik tang dawai polio phi dei kumta la ïoh jingkoit. Te la ïa jingshaphrang kan. Ïa ka skul. La ïa jingshaphrang la duh. Hapoh shnong skul stiap. Te i la poi sha klas 5 mo. Sha Rangbibi i la pyndiap kan la Rangbibi ïa ka matrik. Mynta kan i la lait jingtel tel sha. Te hoi ïathuh ïa nga phi ong ba ki sap ki phong jong ka jinglong nongtem jong i Father Likot ka long naduh dang rit bha. Naduh dang rit bha phi dei. Kumno ka sdang phi ong phi thied ka jingtem ha ïing? Thied i pa kan thied i pa i ong ngan thied jingtem namar ngan hikai namar kine ki khun shynrang ki don kumne te ngan hikai namar ban mih te wi ban bud ïa nga ong. Ban bud ïa nga namar ba ïa lade ba long nongtem nongput te mo. Tong ban bud ïa nga. Te thied kita ka siew kan phi dei. Da thied kumta te mut tin thmu te long la hikai shuwa u dang ba long ba la kham heh ong. Te kumta kan u hap la shu sngap la kynring kan. La sngap kan la kynring te ma u dang pat kan. La sngewthuh te ym nang. Da ym nang te la La kham, la shim pass u para. La shim pass pat kan u ham. Te kumta pat da la nata. Da shim pat kumta Father, mynta la nang te kpa la sngewtynnat ban ong teng la hikai ïa u dang te la nang u hap tang ba long u dang ruh u nang hi re Father tang ba long bym pynshai te. Bym pynshai pat na u nang hi Father. Te la ta kein la shu rah kein ha ïing mynne tang, tak shi ïing ba tang kati Father mynta ruh ka dang don. Mynta ka dang don. Sa rah kein ha ïing mynne, sa tiam kein ha ïing mynne. Ta la ngata kein la ïing mynne pat la nang pul pat la nang heh, la nang heh, la nang heh, la nang hikai pat sa ïa ki bun pat ba hikai pat ka subject kata ki wan khot Father. Ki wan khot don ka ïathoh, don ka sengkraw te. Ki wan khot. Ta kita ka para klas. Rang bibi Father ong ne ïa nga. Ïa shong kali ryngkat ong. Phai phi sah sha nong ong sah sha Mawkhar. Ong kan ta phi sah sha Mawkhar ïa u hep Likot phi ithuh. Ong khun nga kan phi khun nga. Ong ni ka chi sngewtynnat te phai ki ka wei ïa wei ma ji tiam u hep chi kan no ka chi sngewbha. U mynta te tip nga ji lim sngewthuh. Te nga pynong to ka wei ka por ka wei ka por ka la ïa te mo la la ka jong. Ta ki la ïathuh khynnah kumta, ki ai nam kumta ta Father. Te nang ïa shakhmat, ïa shakhmat kan ïathoh li la duh Mawbynna. Kat dang shong skul hana mynta shong sa hana. Hapoh hana mynta la ba klet ta Father. Hata ka por. U tak te ba don hap hana ba bnai ïathoh ba Father. Ki wan shim la ïing ki wan shia, ki wan buh ba. La tiam ïathoh, la tiam ka sengkraw mynta. Mynta isi lai. Phi ong naduh 9 snem? Naduh 9 snem Father la tiam. La tiam ïing mynne? La tiam ïing mynne. Te ba ong 9 snem la sngew la tiam ïing mynne ong. Te ki la sngew ki la tiam. Te ki khot ki long kmie kan. Ïa seng ïa la ban ka shnong. Ong Pha kong ïa u hap ban tiam te. Nga ong bym kot te, ong ngi pynpun ka knot. Kumta ki pynpun da ta knot shi tiam te. Oh, ki thap ktai ki ta te pada nama ki red ïa te. Kan. Te snat ma. Te phi don aïu ban ong ïa kiwei pat ki longkmie ba phin pynshlur ïa ki ba kin phah ïa ki khun bad leit long phadar. Namar phi te phi la hun, phi la pura ha kane ka 17 tarik te phi la ïoh ïa u phadar. Nga itynnad ba phi la ri lypa te kito ki sniang kito ki syiar. Phadar. Hap ïa buh kan phadar namar ka don ka kam mo. Kam suk te phadar. Te hato ïathuh ïa ki kaei ka jingai jingmut lem jong phi. Phi trai phi kumno ban ïa sneng ïa ki khun ki kti ba kin ïa long phadar ban kumno ban ïa pynshlur ïa ki. Te ban sha kiwei te phadar ban sha ki para shnong para ñiang te ngam pu ju ong phi phadar tang ïa kine ki ksiew. Ai. Kine ki ksiew te nga pyrshang. Ai. Nga pyrshang. Lehse sa don ki ban bud ïa u mama. Nga sa hikai kin phadar kata nga ong. Mano ban bud ïa u hep, ïa ma hep mo. Mano ban bud. Te mem ta ki dang rit pat te. Ai. U don u ba ong ngan bud. Don ba ong ni nga tam nait ba. Ki dang rit te ma phadar. Te kumta kan. Te ban ïa ki briew te phadar ngam pu ju ïoh phi ban ïa shong kai. Nga trai nda donkam eh ban hap da ong ka jingïoh jong phi ïa phadar ka la long ruh ong sngewbha phi ruh ïa kha phadar shibun shibun. Trai ka la long kumta hi. Te phadar. Te nga ai khublei kine phi, phi la duwai jur. Phi la duwai bha em namta i phadar. La dang rit. Ni duwai kata kan phadar kaba ïa buh hi kata ka jingduwai ba ong shu ïa duwai ba ïa phadar. Wat la long kumno kumno ruh shu ïa duwai ba. Kwah hi phadar ïa ban duwai ban u khun ban poi sha ka thong mo. Ka thong ban long phadar kin long te kin long sharai ïa ka bri soh jong bri long phadar. Ni da kwah haduh kata kata te. Da thrang kupa ruh haduh kata hi phadar. Ni da kwah haduh kata kata te ki ong i mynta ni phadar. Ki ong ni khun jong phai te tip sngai palat. Te tip sngai bit kynthei bit shynrang namar ki khun ba ïathoh lut. Te phi leh na mo ki khun ruh ïathoh lut no. Phi mih kam man na u snem. Phi mih kam te sa mynta li phi la nang ïoh shuh shuh khun uba la nang khraw shuh shuh. Te nga ong ta duwai ïa u Blei, nga ong duwai ïa u Blei namar ïa ki briew te ïa mut da ka jinglong ïa ki briew pynkhreh mynta nang. Die ïa U Blei uba pynbiang bad uba kyrkhu lada ïa pan bad ïa donkam ïa U Blei. Buh ïa U Blei khmat ong die ban ïa buh ïa U Blei khmat ïa ki ïing ki aiñ baroh U Blei un sa. Dei, dei, dei. Sukui sukui te mai re slem ba. Ong pat te kumta long ïa lap te hi ba ïing ki mo Phadar. Ong pat kum u hap la ïaid mynta katno. Ni sngew kumba dei mynno ka la poi. Ka la poi sha ka thong ba pynkhreh. Te mai ïa lade khlem sangeh ïa jingduwai Phadar duwai beit. Ai tai beit tang U Blei. Wat ym sangeh namar ngi kham donkam shuh shuh mynta. Da long Phadar. Ngi kham donkam. Ban ïa ka nang mynta lei ngi ka thma, ha madan thma te mynta ngi leit. Baroh shi katta de dang ha skul de. Dang kham suk. Dang kham suk. Mynta ha madan thma te bun ki jingeh, ki jingjynjar ki wan. Te khublei shibun mei, nga ai khublei phi, nga tip hi ba na ka kur Kharmawphlang. Oh, Kharmawphlang. Kharmawphlang. Te ka kur Kharmawphlang ruh ka la sngewsarong ban ïoh ïa u Lyngdoh. Bad khamtam ba kane ka shnong ka thaw ruh mo. Te ka Phadar Banyngkong em jong ka shnong? Jong ka shnong ka Phadar Banyngkong. Pom la krai te la don te kiwei pat mo. Kum ka parish ya. Mynta lei la long parish don na. La long te la krai Phadar. Te la long noh sa kynmaw ba la phi la sei Phadar te shibun te la hap ai parish ïa phi ki. Te ma shi shi U Blei te Phadar kyrkhu mo. Te khublei shibun mei. Te Phadar te. Te ka kyrteng jong nga ka dei i Deacon Lekot Sing Kharmawphlang. Bad nga dei napoh kane ka shnong Mawkhar Mylliem kaba hap hapoh Sub District Pomlakrai, nga dei napoh Parish Upper Shillong. Te i mei pat dei kyrteng i Flora Kharmawphlang, bad i pa pat dei ba la khlad noh i kyrteng i Corwin Sohtun. Te kumta. Oi. I pa la katno snem ba i la khlad? I la khlad mynta la 3 snem, ha ka por ba nga leit first year hapoh Orient Institute of Theology. Te i khlad noh ha ka por bnai ba 8, 29 tarik kumta. Khlem pep na sha bneng ki la phuh samrkhie kane ka sngi ba. Mo, wat la dei ym lah ban ïohi pyrthei katno ngin sa kren i la peit ïa phi na sha lyndet. Te haw ïathuh ïa nga, Deacon. Mano ba inspire phi, to i mei la ong mynne ba ong lehse naduh dang rit ka jingthmu ba phi la ai pynpaw ka long ban long Phadar, hynrei long ba, hynrei katba phi dang ïaid sha kane ka jingpynkhreh, phi lah ban ïathuh ïa nga ki briew kiba la don ka bynta kaba khraw ha ka jingim ka jong phi ban shlur, ban sneng, ban khraw, lem ban ai buit ai bor lem ïa phi. Oh. Shibun eh Phadar kiba nga la ïakynduh kein kumba la ïathuh mynne naduh rit ha katu ka rukom. Hynrei pat de kaba nga ïaid shakhmat pat de shibun eh kiba nga ïoh mynsiem, kaba nga ju ïoh mynsiem barabor khamtam eh na ka bynta kane ka jingïaid lynti ka jong nga ban long lyngdoh. Ba nyngkong eh ka long ba lyngba kiba ha ïing ha sem jong nga, ka dei kawei kata ki hynmen ki para kiba ai mynsiem barabor. Nangta haba nga ïaid shapoh ka sub district ruh, Pomlakrai sub district, nga shem shibun ki riew rangbah, ki longkmie longkpa, ki samla kiba ai mynsiem ïa nga. Kata ka dei kawei kaba nga hap ban ïaid barabor, ka barabor ka ju ong ba kane ka jingjied ka jong phi ka dei kaba bha tam kaba U Blei u la khot ïa phi. Te phi ïaid shaphrang na ka bynta ka burom jong U Blei bad ruh na ka bynta ka burom jong baroh hi kiba don bynta kaba ïadon ryngkat bad nga mo tu ki por kaba nga ïaid. Te kata hi ka dei kawei. Nangta haba nga ïaid ruh sha, haba nga kynduh ki lyngdoh ruh, ki lyngdoh. Phi ong ki lyngdoh, phi lah ban ong katto katne kita ki lyngdoh kiba lehse kiba la don ka bynta kaba kham heh ha ka jingpynkhreh ka jong phi? Kawei ka dei ba nga ju shem dei wei Phadar Henry hi ba ju ai mynsiem barabor. Khamtam ha kito ki por haba nga kynmaw ba ngi leit ïalam kyrkhu ïing i pa rangbah balang ruh. Te dei tu ki por ba nga kynduh ïa i ruh ban ong ba ngan ïaid lang ba leit kyrkhu lang, leit ïalam kyrkhu lang ïa ka ïing mo ryngkat bad i Phadar Henry. Te ma i ruh i ju kmen barabor ju ïalam mo ta rukom. Te i ong ba kawei sngi mo kaba nga dang rit kumta hi te i ong, "Eh, phi lah ban ïaid mo?" Te nga ong, "Nga lah Phadar ban leit lang." Te i ong, "Okay, ta ïalam, phim thait?" Ngam thait re. Lei kata ka jingïaid lynti suki suki ka pynlong pat ïa nga ba ngan don kata ka ban ïai sngap shuh shuh ïa kata ka jingkhot jong U Blei, lehse ka dei katu ka bynta kaba ma nga nga la don pat ïa kata ka jingsngewtynnat ban long lyngdoh hadien kane ka jingkhot ka jong U Blei kata. Te suki suki pat de ïa sngew ban ong ba i Phadar Henry ruh i dei iwei i ba ai mynsiem bha, haduh i ong ba To nga dap hikai ïa phi ban kyrkhu ïing. To nga dap hikai ïa phi ban kyrkhu ïing. Te kata hi ka dei kawei ka bynta ban ong ba nga la ïoh, let's say, kata ka jingkhot khen diat lyngba jong i, ka jingai mynsiem khen, inspiration. Kata hi ka dei kawei kaba nga lah ban ong ka dei ma i ba long ita i nongpyntip lynti ha kata ka rukom kata, kata. Okay. Phi pyndep ïa ka jingpule nangne na por B B? Ha, te ka nga class A heh, B haduh class 4 nga pyndep nangne hapoh shnong. Te class 5 haduh 10 nga pyndep hapoh Rangbihbih. Te hadien kata pat de, hadien ka matric kumto, te nga leit noh pat de na ka bynta ka jingpynkhreh ban long lyngdoh, nga long hapoh Saint Xavier's 11, 12 kumta. Kata. Hooid, kumba la ong i mei mane ba U Blei u la ai phi ka sap kaba kyrpang bha ha ka jingtem mo. Ba shisha ngi sngewsarong ngi phi ruh ki Phadar ba ngi don ïa phi ba pynshongshit barabor. Te phi lah ban kren khyndiat shaphang kane ka sap tem ka jong phi, phi tem ka keyboard bad kiei kiei? Nga tem guitar ruh em? Ka keyboard, guitar, nangta ki bass, accordion ruh nga tem, violin ruh nga tem. Nangta kito ki jingtem thymmai kiei, ukulele ruh kumto. Nangta ki duitara, ki bom, kiei kiei, very good. Kumto kat kaba aïu. Nga sngew ba kane ka dei ka sap kaba U Blei hi u la buh mo, inborn, kumno shu ong, okay, talent mo, ba dang pa. Hynrei pat de kumno shu ong noh, hooid kito ki practical, kumno shu ong noh, hooid ngi ïa tem kumto hi khyndiat. Hynrei ka theory pat de ngi hap ban wad hi kata ka rukom namar ba ngi la tip pat hi namar ba ïalade ngim long kum kiwei kiba pule ha kata ka rukom, specialize mo ïa kaei kaei kaba ma ki pule. Hynrei ngi pat de ngi ïa pyrshang hi ban wad hi katto katne, katba ïoh ei kata ngi pyndonkam kata Phadar. Hynrei ryngkat ka jingpractice artat, kumba naduh mynshuwa ruh, naduh na ïing ruh kumta hi, ka shong jingpractice, practice, practice. Te nai bun sien ki shai ong ba ynda long Phadar ym don por shuh ban tem. Phi try kumno ba phin integrate ïa kane ka kam ïalap mo, kam ïalap, ka kam shakri jong phi bad ka nguh ka dem Blei bad ka, let's say, kumno phi promote, let's say, kumno phin sa pyndonkam ïa kane ka sap na ka bynta ban pynphriang ïa ka gospel U Trai. Kawei ka long ba kata hi kaba bun sien kiwei kiwei ruh ki kylli ïa kata kumba kylli ma phi. Te kumno phin leh ïa kane, kumno phi don ïa kane ka sap ka phong, kumno ban integrate, kumno ban ïaid lang mo. Te kawei namar ba ka Nyamas um lah ruh ban tem ha jupor. Hooid, ka dei. Hynrei ka long kumne pat de, let's say hapoh lada trei ha parish mo. Lada trei ha parish kaba mut ba, let's say ngin lum lang ïa ki khyllung khynnah lane ki samla, lada lait ka por mo ban pyllait, la kumno kumno mo, shi taïew eh kumta katba lait, hynrei ban lum ïa ki, ban hikai ki khyndiat khynsoit, la kumno kumno ban nang ban tem, lane ban nang ban rwai, bad kumta ter ter mo, lyngba ka jong ki pat de, let's say kin sa mih shuh shuh, kin sa bteng pat de da lade ïa lade ban kiew barabor na ka bynta ban nang ïa tem, nang ïa put, nang kham pynshit rhem shuh shuh ïa ka, let's say, ha ka jingleh niam bad kumta ter ter. Bad kiwei kiwei ki rynsan, ïa tem ïa put, let's say, mo kata rukom. Bad let's say da ha seminary pat de te ngi sngewthuh bha pat de kumno ban ïaid, kham ïoh shuh ka por mo long. Ta phi kwah leit seminary trai? Ïa kata te kat haba buh ka biang da shana shana. Nga trai ba haba hikai namar teng teng mynta nga lap ba bun ki ba leit seminary ki shu nang beit tang ka guitar te. Te hynrei ïa long ïa ka keyboard, ïa kine kita ki donkam ba katu ka long ba kham shong Blei mo. Te khlem pep, lada dei ma nga u bishop ne, ngan phah beit ïa phi ha seminary kum u Dean of Studies. Ïa kata te ngam lah ban tip, hynrei katba ong te nga hap ban ong hooid, ïa kiba, mo, kiba halor. Ngi hap long kiba la plie ne. Ïa, ba la plie barabor. Hooid. Te phi lah ban ïathuh ïa nga shaphang ka ktien im sngi ka jong phi? Kaba dei ba ktien im sngi jong nga te nga la shim na ka Salm ba 40, ka dkhot kaba 8. Te ka dei shaphang kaba ha ka ktien phareng, ktien nongwei, sngewtynnat eh ban ïohsngew ban ong ba, "I delight to do your will, oh my God." I delight to do your will, oh my God. Kata hi ha ka ktien Khasi pat de kam, se kam da lah than ban pynwan thik mo. Nga sngewthiang ban leh ïa ka mon jong me. Kmen ban leh ïa ka mon jong me, ko Blei. Ko Blei, ya. Jong nga, let's say mo, oh my God. Te kata hi ka dei kawei ba nga jied ïa kane ka ktien im sngi ka long ba kawei ba kaei kaba nga don ha ka mission ka jong nga ka dei ba ngan don ïa kata ka jingsngewtynnat. Ym ban ïohi ïa kaei kaei kaba nga trei kum kata ka burden lane kum kata ka lyngkor mo. Very good, very good. Hynrei ban ban don ïa kata ka jingtrei jong nga da ka jingïeit, out of love, nga hap ban trei ïa kata, ym da kata ka jingkhohñioh ne kano kano. Hynrei nga sngewtynnat ban leh ïa ka mon. Kata hi kawei kaba, kano kano kaba bha eh na ka bynta jong nga ka long ka mon ka jong U Blei. Hynrei kano kano ka mission lane kano kano ka kam ba nga trei, nga trei da ka jingïeit, ym da ka jingkhñium, na se kata hi ka dei kawei. Kata ka inner feelings kaba nga don ma, inner joy, kata ka dei haba nga leh ïa kano ka kam. Kata hi ka dei kawei ban ong ba ka dei ka mon ka jong me, kumba U Jisu hi u la leh ïa ka mon ka jong U Blei ma, ban trei ïa ka mission ka jong u. Kata hi nga ruh nga pyrshang ban ong kata ka rukom. To ngi don shibun ki phadar mo, ngi la nang mih shibun. Te hynrei kumno phi pyrkhat ba phi kwah ban pynlong ïa lade u phadar ba kham kyrpang? Lehse don kiei kiei kiba lehse ym pat ju, ym pat venture baroh shi katta. Ha kano rukom phi try, phi thmu ïa lade kaei ka area kaba phi kwah ban ong ban, lada ka dei ha ka liang jong ki school ne ka liang jong ki, ka mission ha ki parish ne kumno, ha kino ki area phi kwah ba phin leave an impact. Ngam tip ha ka thma kaba ong barabor mo, ha ka jingïaid, ha ka mission ba nga don. Kawei kaba nga kwah hi ban ong ba, hooid, kaei kaba nga don lane kaei kaba nga lah ban leh, ngan ai da dei kata kaba bha tam te, lada nga dei ha ka kam, lehse kam skul ruh, ngan leh katba lah hi kata rukom ban leh bha te, ba kiwei ruh kin ïoh ïa kata ka jingtbit ma, na kaei kaba ma nga nga trei. Ha kaba ong mynne mo shaphang ka music, hooid kaei kaba nga don mynta, te ngan leh bha ïa kata ruh na ka bynta kiwei pat de, ba kiwei ruh kan long la kumno kumno, la kam lah 100% ruh kumba nga long ma nga, at least 80% kan long ba biang. Kata hi ka dei kawei ba nga kwah ban ai, lada ki dei ki khynnah samla, lada ne ki khynnah barit ruh, lane ki long kpa kiba kwah ruh, nga kloi ban leh kata ban ong ban, I will give my best, that's all. Tang kumta te. Te ba phi la long sha musician te, kaei ka jingrwai lehse kane kaba phi sngewtynnat eh, lehse kaba la ka dei kaba don ha ka lynti bneng ne kano kano kaba. Ha kaba ïadei bad kata te Phadar ngam lah ban identify specifically ïa ka jingrwai ma, kam shu ong noh. Hynrei baroh kaei kaei kaba nga, lehse kaei kaba nga tem, nga sngewtynnat beit te. Nga shu long beit kano kano ka ïa jingrwai kaba ïa ka sngewtynnat. Hynrei ka khamtam ka ïa ka ktien, ngi ong ka music lei ka dei kawei, hynrei which, kano ka ktien kaba phi ha kaba rwai. Let's say which you feel that it touch you te haba phi rwai te rwai. Te kata hi ka dei kawei ka jingrwai kum kine ki Kyrie eleison, ko Kyrie eleison ai, kito ki jingrwai sngewtynnat ai. Ki dei kiba naduh myndai mo, naduh myndai, kito ki original tune kiba shna ki Phadar ïa u. Phadar myndai, ya. Phadar myndai, ko Trai to isen ai, kito kiba long shoh ha. Ïa nga haduh, ym dei haduh mynta, dei barabor mo, barabor. Sngewtynnat eh. Dei, dei. Kata hi ka dei kawei Phadar. Phi don aïu ban ong, let's say, kum ban pynshlur noh ïa ki khynnah kiba dang don mynta ka jingpynkhreh? Bad ha kajuh por kiba, ïa ki kmie ki kpa, let's say, phi la ïoh ki kmie ki kpa babha, kiba, te, let's say, phin ai shi kyntien ïa ki kum ka jingpynshlur ïa ki khynnah ruh kiba dang thmu ban leit join. Ha kata bynta kwah ban exhort kumno ïa ki. Te kawei kaba kwah ban ong lem ïa ki kmie ki kpa lane kito ki khynnah kiba thmu ban leit long Phadar ne long riewniam ha kino kino bynta ruh. Lada U Blei u khot ha kata ka rukom, te ngin leh ïa kata. Lada ngi dei ban sngap pat de ïa ka jingkhot jong U Blei ha kano ka rukom. Teng teng don ki kmie ki kpa kiba kwah eh na ki, hynrei pat de ki khun kim kwah. Teng teng ngi la kwah palat te, ngi la kwah palat, hynrei barabor la kwah palat. Nga sngewthuh ba kam bha, hynrei ngi hap ban sngap ïa kaei kaba ki khun ruh ki kwah, te ngin pynshlur kein ïa ki, ngin duwai, ngin ai mynsiem shuh shuh ïa ki. Lada ha kata ka rukom nga tharai, lada ki nang pynshlur shuh shuh, nga tharai ma ki ruh ki nang ïoh mynsiem. Bad ki kmie ki kpa ruh nga kwah ban ong ba kin pynshlur kein barabor. Haba ki don ha kano kano ka liang, lada ki dei kiba leit na ka bynta ban jinglong lyngdoh, nang pynshlur shuh shuh, lada kiwei kiwei ki kwah na ka bynta ki kano kano ka thong, ki nang pynshlur namar ba kane baroh khoit ka dei ka jingkhot ka jong U Blei hi. Kata hi ka dei kawei. Lada kwah ban long lyngdoh ma trai. Katno lei lei ki kmie ki kpa ki kwah lane don ruh ki bym kwah hynrei pynshlur. Kata ka dei kawei ka jingpynshlur kaba nga kwah ban ong mo. Khlem pep la don shibun ki jingeh kiba phi la thom ha ki jingïaid lynti jong phi. Phi lah ban ïathuh ïa shi kaei kata ka jingeh bad kumno phi la lait na kata ka jingeh. Ki jingeh kumba shu ong noh te ki bun eh Phadar te kawei lehse ka jingïaid lynti mo kumne. Ngi tip bha kaei ba ka pyrthei ka khring eh. Mo kaei ba ka pyrthei ka tyrwa eh. Kaba lehse kiba bang ba thiang suda mo. Dei ka jingim mynsiem ruh mo ka long kata ruh kam hi ka jingïaleh kaba shyrkhei bha. Te kata hi ka dei kawei. Hynrei haba nga dang ïaid ka jingpule ruh teng teng la don kiba pyntieng kumne kumtai ruh ban ong ba ani kane ka jingpule ka long kumne lehse ka philosophy ka dei kawei te por kaba sngew. Ayu mo ki la pyntieng nang nang tai ban ong ba ka jingpule ka tu ka philosophy ka long kaba eh ba. Hynrei haba nga shem la dang ha kaba nga experience nga ïoh mad hi lade. Nga trai kam don jingeh ei ei khyndiat la dang trei shitom ngi don beit kata ka thong te kawei. Ban ong ba nga don ïa ka thong kawei lah ban leh kiei kiei baroh. Te kata hi ka dei kawei nga hap ban thom ïa kata la dang ngi don shisha ïa kata ka thong kan ïa kata kawei kaba ngin focus beit tang ha kata kawei kata sohpdung ba ong baroh por. Te lah hi ban leh kata nga trai. Hynrei ka jingeh Phadar ki bun eh kita kiei kiei mo hynrei ngi hap ban ïaleh kita kiei kiei baroh. Hooid lada u Kynrad u la mang ïa phi. Naduh dang nga dang kha pun ïa phi. Lada u la kyrshan ïa phi u la ïalam ïa phi haduh katne. Phi tharai kiei ki jingeh. Ka thma jong ngi kam dei tang ma ngi. Ngi hap shim lang ïa u Kynrad ban ïaleh thma mo. Ïa kiei kiei ki jing jong kane ka pyrthei khlem pep. Ban long lyngdoh kam dei kaba suk. Wat ka training ruh bad hadien kata ban treikam bad ban ïakynduh. Ngi hap long baroh ha baroh te. Ngi hap long ki doktor, ngi hap long ki engineer, ngi hap long ki. Hap long baroh khoit mo hap shim bynta lem ha kita kiei kiei. Katba lah mo. Te hynrei lada ngi buh ïa u Jisu ha khmat khlem pep ma u kein un sa hikai kaei ba ngi dei ban leh mo. Nga ngeit skhem phi la leh ïa kata baroh shi katta. Te nga kitbok kitrwiang ïa phi, Deacon Likot bad ngi da sngewkmen palat ba shen phi sa join ïa kane ka kynhun jong ki lyngdoh trei ri. Mo to U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi. I wish you all the best bad ngi duwai ba ka ministry jong phi kan long shisha kaba seisoh ha baroh khoit ha ei ba phi dei ban leh. Khublei shibun Father. Thank you so much Father. Khublei shibun.